Hari ni kapor ngadon ya ka jingkli ya ka banga kwa ban kli ya phi ba kata kalong. Kaei thrai ka ba don kam tam ha ga jingim ga jong briew. Ei ka ba don kam tam. Don ki briew ki ong ka kam ka dei ka ba don kam tam. Ni don ki ong hab yo yu briew. Ni hab yo ka bam ka di ni kita ki wei ki ba u briew don kam. Shisha kita ki ei ki ru ki long ki ba don kam. Re ka ba kham don kam tam na kita. Kaei thrai phi thrai. Kaei ka phi thrai kalong ka ba don kam tam ha ga jingim ga jong phi. Ba fitip na. Kata kecing don kam. Kalau ka badan kam nagi badan kam tam. Bakata kalau ngobon ki breu pat ki kentat ya kata ka jing don kam. Ki snow ba dan kam ya kata. Namar ba kata ki jing don kam em kadai ka ba ret nagi baret tam. Bakata ki jing don kam em kalau ka bom iler kam hiru. Kata ki jing don kam kalau kumba kam I long I eru namar kalau ka baret nagi baret tam. Tang ba kalong ka badan kam naki badan kam tam. Ngasngo ka ni kapor. Mga kwa ban kreni ka ni ka subject na ka manta jong ilang baro ka jingdon kam ka badan kam tam ha ka jing im ka jong briew. Tadeng ta ni kapor nga ai khublai shai fi nga so i je fi nga so comment shai fi ba fio an ngap ka khtin ka jong blai ba na ka sgi ka sngi ba pinang san ha ka khtin ka jong blai ba pinang yo ai ka bor ba pinang yo ai ka jingmut na ka khtin ka jong blai ya ka pinang la ban samru ya ka khtin ka jong blai shakita pat ki badan kam ya ka khtin ka jong blai let's say ha ka no ka jaka ka ba fi dan ha ka no ka jaka ka ba fi boy let's say ka ta ka jaka ka dan kam ya ka khtin ka jong blai fi dan kam an ai ka khtin manget aba fi snow ka khtin ba ta ba ka khtin ka dan lupa ka donot ka jong fi ka sup ya fi ban sam ya ka khtin bangai ngo yu blai ba fi na ngap kanang lang ba kanang dap ha ka donut ke jong fi ba ha ga men sim ke jong fi kan show shi bon ke khtin ke jong blai kanang ba ni ke khtin ke jong blai kan long jingkar khu ya phi ba kum jo ru kan long jingkar khu ya gita ka ba phi ya kan do man la ga sngi la ga de ha yeng na office jing tre hang no ba la fi la don lupa ya ke khtin ngange ka ta ke khtin kan long jingkar khu ya gita ru ki ba ha jan jong fi ngai khublai sha ya fi bo tra heu nang pen san ya fi ke jinglong rang ba ba ha do ka ta ke jing dap ka ring yeng ke jong Chris bom dei ben chu ithu malum malayo Chris ndai ben ithu pura ya Chris ya ke ei ka ba ulong but ha ni ka por nga kwa ban kren ya ke subject ke ei ka ta ke jing don kam ka ba don kam tam ha ke jing im ka jong breu nga snow ka jing im ka jong breu klem ka ni kalong ka ba klem jing mot nga snow ba ka jing im ka jong breu klem ka ni kalong ka jing im ka ba shule nai nor ka long ka jing don kam ka ba don kam hadu kata ba ha ni ka singi kwa ban puli fi na ka khin ka jong play ya ka ni ka jing don kam ka ba breu don kam palat ta ni ka por ngi ni puli ka khin ka jong play ya ka ba fila ban shem na ka kam ki apostol ka nong ka ba khat riu ka ni ka khat ka ba lai phoi ka babel ka ongum ni kite kilaya thu to men nget how jisu ubau try but on sapin em ya me but ya ka yeng jong me to men nget how Jesus Christ ubau try but on sapin em ya me but ya ka yeng jong me ngasngo ka jing don kam ka ba don kam tam ha ka jing em ka jong breu ka dei ban nget kam dei ka jing nget kam dei ka faith re ban belief ban nget hano ban nget how Jesus Christ ubau try kadi ka statement kadi ka jing kren hapdeng Paul Silas bat uta unong up bendi hakata ka jaka ka ba ki khot ka Philippi unio breu ukli namar ulayu I ka bor ka jong blai ulayu I ya ka kamba ka bo blai ule hakata ka bendi ka jong u ulayo snow ya kata ka jing jumai ulayo I ya kata ka jing pat ke jing pra udah syakti yang ado kata udang mudur baun sayap no namar baula feel hakata ka kam ga jong uno brio ba feel ya ka ba un up ya kata ka bendi balada uta ukoi di ne lak tang uai na ar koi di kamut ka jing im jong kala yap bat han ni I ba ka jing im ga jong ni brio kala feel kane ka kam ga bu trai kala feel kalau dia ubam syuyap no namar lapra ka bendi umudur bagi ta ki koidi ki le phetlot nang ta berkai ka basa ka de stang ka jingyap ha ka jingim ka jongu bau da social kai do kata bau da snow ship ting do kata namar ka babut nang ta ka dei bet setang ka jingyap ya ngam tip la ka long ya ka yeng ka sem ka jong uru henrei utip baun sayap badeng tau ang banya ka ba penyap kita nga bha banga penyap no yaladi
Nor boleh bagi jingim ke jong kala fail. Bagani ke jing shisang kwa ban ang ifi uno briew uba biang ke jingim bon briew bat baro hi kila fail ke jingim ke jong ki. Kila fail baga ba up ye ki kalong bet. Tang ke jingyap. Tang ke jingyap. Uni briew men jaka pet show. Uni briew men lat dan linti show. Nama rutip ba kata ka duty ka ba la IT hau. Lani kata ka kam ya kata kamram ka bala bu bala IT hau. La ban pet bat ula fil. Ula bakla. Kala day bet tang ka jingyap ka ba up yu. Henday nga snautanat palat. Wala ra kata ka jingyap ka up yu. Henday kadan ka kerteng ka jong jisu ka bala ban pen im yu. Nga ko ban yu fil kani ka sngi ka ba menta. Lada pi biang ka kam ka jam. Pi biang na dong shidong. Lada pi pim im. Balada ka ying ka jong fi kam im kata ka spa ka po kata ka kerdan ka jong fi kam mentoy. Kaya ka po pibidan. Kalong lenay. Kalong tang sedap jot. Kaya kita sedap jot kemat jong belai. Kadai tang katu ke jan poi benai jong ke briew. Kabala nyau bam kot ya ka. Bat kadai kata. Ya ka bau trai upet ya kata ke jingdan jingam jong fi ke jingla ke jong fi barok. Kadai tang kata ke jan poi benai. Kaba isi. Kaba jaklia. Kaba long bam kot ru ha kemat jong belai. Tadi tang ko abdong fi ke ni ke sengi. Pimla ban long kot. Mar barok ngila feel lagi jing ke jongi. Ngi feel, ada ngi feel lagi jingle, ngi feel lagi jingmat. Ngi feel, bom dan way brero uba long perfect. Uba biang lut adang shadong, ka babel ka ang babaro ngi la le pop, bat ngi la du len ai ka buram ka jong blay ba ka bainong jaga pop, ka de ka jingyap. Mano bala ban im. Mano bala ban im. Mla ban pen kala, ya ka rong jong labasa, ong ka tin ka jong blay. Dan bala ban pen kala, ya ka rong ka jong uta unong Ethiop. Namar kumba ulang kumta. Lada ude labasa udan ki spots ki jong u. Mla ben pen kelai ti spots. Lada ude nong Ethiopia bayong mla ben kelai leu. Bagata kadai black and white kadai bet ka jing shisha ba mla ben pen kelai ka jing sha ba wep breu ula feel ka jing im ka jong u. But la feel ta ka mot la feel. Kay ka ba up kadai tang ka jing yap. Ringa ingo u blay. Ba udan Paul Silas ki ba yalap ka gospel. Paul Silas udan hagata ka bendi ya ka ba la pen im yau ta unong up bendi bat ya ka ying ka jong bat kumno ka jing pen im kawan tanggaway ban suget bat haba upol uyalap nganget broar kila yalap yau ta unong up bendi utau nong up bendi ulas ngodai bat baulang nget ka babel ki to men nget. How Jesus Christ about try, baron sa penim ya me badai ka yeng jong me. Kadkot ka balay po ukali une unong up bendi ukali ong kumni balay alam no yaki shabar bat ul ong akin rat ayu ka daya nga banle baon penim ya nga. Ayu ka daya nga baon penim ya nga. Le kumno bangan yo yaka jing penim. Ngan le kumno ulong so desperate ban yo yaka jing penim. Bat ban yo yaka jing penim dan kam ban le kumno. Henry day tang ban syungat. How Jesus Christ. Ban habala nget. Kawan ka jingkala ka bemut. Ban haba kalawan ka jingkala ka mut. Kawan ka jingay ka jong play ka jim jong tau breu. Bau tau breu uyo ban im. Kaban ningkong ka day. Pihak ban nget. Ban nget. Ha u Jesus Christ bau try. But you sin ba pi pila nget. She sin ba pila nget. Day ta ma pi ban im. Hendak ka yeng jong fir kan em balai ka yeng ka jat hado kan ni let's say pimpat ngai bhane trai pimpat kala bamut bhane ka jat ka wei dang don seperti ka wei so blai let just sing tang ki occasion tang ki ba phi so dei ban let tang ba phi long comfortable phi so suk ile ban let phi let phi shakri blai kat ba phi man PM ka jingim tang hakaba phi so dei ban phla let's say ban peni ba phi long reu blai phi le ka ta let's say tang la phi pulis dang le phi ban ya thu khana Pipen i yali di kumtahan ray shaway pat. Siya kata ka jakatray ka jong fi siya ki kam ka ba pipile. You are the most horrible person. Lafil lagi jing im. Bading ta kwa abang ifi. Utray u i ka donot ka jong fi baruang. Ya kan di ka sungi nget. Barab nget to kala ka ba mut siya. Ka ba donkam tam. Ka di ban nget how Jesus Christ. Barab filanget ka dan kam ifi ban kalam. Dai tam syunget bau deu blai. Kam dai tam fin syunget bau deu nong penem. Dai finget bau ni udan ya ka bor ya ka jingam ka jongfi ban pen kala la
kawan ka jing bitar ka jong ka jem jofi ne kawan ka jingim de ta kwa bano fi baga babel ke thu ke jing rwai so snai ke long balai khot arfu ar ka ong baga de tang jing snai ke jong blai ba am shimla penjot yangi tang wa am puleng ni ka por kitab jing so snai ka ong kum ne kalong na ke jing snai try ba am shimla bam do yangi na ba ke jing so snai jong u kim do namar ka de tang ke jing so snai ke jong blai ba am shimla bam do yangi bangim shimla jot tang ba kam mot pat bau blai unam penjot yo baman ka babel ka kran shai bau tau bam nget hoi bam nget uyo ka jingim bam chikot onam jot sho la no ka babel ka on blai wi ka ta ka pertheu ai ti no khon ma khamar we bau ei we u bang nget ha u onam jot sho hen re unyo ka jingim bam chikot hab nget nga kwa bang fi kani ka de ka bible verse ya ka bon ki kristan ki la landet ban nget to believe ban nget Wei banget how Jesus Christ. Onam jat shu an rai unyo ega jing em ka bam jikot. Banget ndai tang ban shu nget ngong ye fi han rai hap kala ka ba mut. Kala ka ni ke jing mut. Bagin net ha ka ktien ke jong u. Bagin net ha ki ethics ke jong u. Ha ka ki akor ke jong u. Bagin net ha ka ki jikai ke jong u. Bagin net ha ka jinglong ke jong u. Bagin ha ban long ko ma u. Bagin nget ni ha ban le ke ai ka ba ong ye ngi ru ban le. Ngimla ban shakri u ban ong ngala kala ka mut rai klem kala ka kum ka ktien. Pimla ban syukurlah kata jingkala ka bakin jadok ke jong fi ban syukurlah ha kita ki bakin jabril han fi hap ban kala ha ka bakin jamin sim ya gani ka bakin jamin sim fin ya ticket kum ktin jong play kala kat kum ktin jong play muni briew ukli bong kai ka bang ade ban le ban ho ya ka jing em tang ban syunget bangangai ni briew la kala kai ba ka babel ki thu ingi hadin ba ula kala ka bumut hadin bulanget ka babel ka ang kilet yalap ka gospel siki ben briew boro Teu tau banget nyopen baptis an penem da shisha ka khin ka jong blai ke thu hang ni bau ni ulanget bau la yo ya ka jing pen baptis sagara ka sngi baraga ta ka miet hi ka babel ke thu ingi kum ni nga kwa ben puli ya ka ong kum ni khin jong blai kila ya lap ru ya ka ktien utrai ha u bat ha baro ki ba haying jong u ndai tang ba shu ong ban nget Henry kilaya lapru ya ka ktien ka jong blai ya kita ki procedure ni ya kita ki kendon kumno bahab lepat hadin balanget baka babel ki thu ang ni teula shim ya ki hagata ka jo ka por min mit bola sat no ige jingmong jong ki bat lapen baptis ya u mau bat ka ying jong u baro kumni kumiru bat ulaya lam ya ki sha ka ying jong u bat ula bu jingbam hakmat jongki bat ula snow kemen lambat ka ying jong u barok kawe bakila yang nget ha u blai da fila yang nget ha u blai ka ying ka long ka bakman boleh bagi ying hagini ki sngi ki long ki ying ki ba leng a ki ying ki ba pisa ki ying ki ba jinjar ki ying ki ba that ki ba kya ki jingkit bon pring jofing a snow pla that ka jo ka problem ka jo ki jing ka ba fia kendo ka jo pila that ba fidan kita ki jingkit ke ba khia pelat ke jingkit ngam tep ke jingkit iyo pikit nrai ka ba kham kongsan ke jingkit jang ka pop pikit nomor ka pop am ka pan bon ki problem tading ta kani ka yeng sisa kila septing bau kupau sayap no nrai namar ba mau kupau pediang namar kupau langet wa ka yeng ka langet ka babel ke thu baka ying chu barok kawai kila nget how blay bat kila ya snow kemen ong ka tien ka jong blay tadai ta kwa ba fi ka jing don kam ka ba don kam tam ha ka jing em ka jong breu ka long shunget ban nget how Jesus Christ about try ban nget how bat ya ka fin kala ka ba mut shisha ban kala ka ba mut shisha ba fin pediang yu jisu na do ka download ban pediang ya ka tin ka jong ban imru kumba kwa fi fin em wai fi ya gane ka jing jet ha gane ka por la fi nget na fi kan tat yu kwa ba fin shunget polo malai uru ande ba fin nget lut hau ba fin nget lut hau Jesus Christ ba fin kala ka ba mut shisha ba ya ka fin yat ka kum ka tin ka jong blai tadai ta kwa ba nong fi kabadon kam na kabadon kam tam ha ni kasngi kabadon kam na kabadon kam ha ga jing im ga jong fi ga dai ban ngai how Jesus Christ about try but ba on sapen im ya pi on sapen im la da filanget ngai tran ka kui fi ka ni kasngi ga mantang ngai don preng jo fi ni ga pot pim sungu thu balai gi ni gi jing ki wan kat ni
balik ki jing elek ki wan kat ne balik ki jing slai ki wan kat ne munu briew lak slai handrai haba ukali ya gini syakri jong trai ke bang de ban le ki ong ban nget hau trai ban nget hau jisu bo trai ha ga sgi kum syakri jong blai ru ngak pa ban ong ifi nget hau jesus christ bo trai nget la phim nget pinjot ong ga tin ga jong blai na kwa an puleng ni ka por ya ga benta ka bo jisu ong kita ki bam nget ya kita ki bam shimla kala ka bamot Lukas nong ka ba khatlai ka khot ka balai gong nong happy am handrai lemda fi kala ka bamot phi baro phin jat no kumjo lara phim kala ka bamut phi baro phin jat lem kumjo phin jat no kumjo ong ka tien ka jong blai ladam kala ka bamut kai ka ba ap ka dai tang ka jing jat lara phim ngai kai ka ba ja kawan bi tang ka jing jat maru bangai unam jat shu ndai unio ya ka jing em bam jikot ngai tran ka khui fi ka ni ka sngi ki bam ta kala ka mut sha na mar baleng ong fi bo jisu ulajan ka jingwan ka ju ka along ha ka jingkang ba phim dai shu ban kain sting ngi ki ya ngi ki dak ki shin ki ba ja ka prathai man ta ka la stat plat ka jingwan ka jong trai tadai ta la phim nget man ta phim nget la no la phim kala man ta phim kala la no ka dai ka ni ka por ka ba biang e phi ba phim kala u petros ru yelap ya ka ju aga sngi pentecost ong to phim kala ka ba mot ba dio ban baptist fi ka teng ka jong jesus christ ban sat na ka pop ka jong fi ban pen khot ka pop ka jong fi bat kum ju ong ba phini op diang ru ya ka jing ai man sim ba khot ka tin ka jong blek ye tho ingi lagi puliru lagi kam ki apostol ka kren ba phin kala ka ba mot ka dan ka jing kala ka mot ka tin jong blek ka kren si kren ye ka ju ka ong kum ne namar kata to kala ka ba mot tuan pai khmat ru ban yo pendam no igi pop jong fi ba kum ta kin yo wan ki ayom shong pengat na khmat utrai pi kwai ka ayom shong pengat ka jing ka jong fi ka dai tang ban nget pat ban kala ka ba mot uni unong abbendi ula leng sisa ula kuslai ula shifting sisa namar dan lat dan tisho bau nyo im nei namar bau dan Jesus Christ uyo im kita ki koidi kim shimla phet kita ki koidi kim shimla let ru nang ta ki don sa ang ta baro mar bau dan Jesus hakata ka jaka tagada uni breu uyo im mar ko abanong fi ke ne gasngi la try dan ka jing im ka jong fi pila jot pinjat no kumjo ong ka tin ka jong play baka bai nong ka pop ka debe ka ching yap ngi dwai ki ka sngi ka mamata ba pin yo ya ka ni ka mensim jo ka ching het ba pin ngat ban belief ba pin ngat how Jesus Christ ba pin yo ya ka jing em ma phi ba am ta ma phi ka yeng ka jong phi baro bo trai kwa ban em dai tang ye phi kwa ban pen em ya ka yeng ka jong phi ba ka yeng jong phi kan wan sha ka ta ka jing ka la baga yeng kan dap daga jing kemen ngatip ka yeng jong fi ka leng man ta ngatip ka yeng jong fi ka long huri hura ba ngatip ka yeng ka jong fi kam dan jing sok pidan ka spa ka pho pidan ka kali baram ka yeng ka ba he ka yeng ba phna ka yeng ka ba itnat noi namar ba fim pat kala ba mot ba ki huri hura sda ka yeng ka jam ka yeng kadan ta ka huri hura sda ka yeng ka jong fi shule shabal fi kum ba fi le kum ba biang en re hapo jong fi am ka leng pla ka ma sem ka jong fi ki khon jong fi ki jat ki khon jong fi ki sakma ki khon jong fi ki emba ka perthai ki khon jong fi haba fi pet am in don jikarmen show kada ya fi ukpa ba pin it no ila de shisha how try ba pin nget how Jesus Christ ban kala ka mot shisha ba fi ba ka yeng ka jong fi kan em ka jingkamen kan wan ba ka yeng ka jong fi ngai tran ka khui fi ni ka singim ta ngin dwai tran ka por nga aingo ime ko pa mele ki kamba halor ka ni ka yeng kan ka khubor ka lawan da ka ba shai ba ka jing don kam ka ba don kam ka jing em ka jong breu ka dei ban nget Patrai ka ni ka singa nget dagi hajar ki pediang ya me ki nget aga kerteng ka jome ka kerteng halor ki kerteng baro ka kerteng ka ba kraw ban pen em ka kerteng ka ban bor ban le ki kamba trai ka kerteng ka long ka kerteng bam dan mano bala ban geng persya ya ka ni ka kerteng trai ngai ngo bang i pediang ya me jisu ka kerteng halor ki kerteng baro usim ki sim baru trai ki trai ubana bom jikot shabam jikot alfa omega was dang bodo bakot dan show pat ko try ko me ba ba ki kontra ki langet ame ga ga sngi nganget ka jin kala ka mot ka shisha ka wan ha ga jing em ga jonki mga kren ba fi kala ka mot shisha hallelujah pa shisha show blay em ga jing em ba fi tep ba ya ga ai ka ba ppm menta ka jing em ga jong fi ho fi kwa ban kala shisha fi kwa ndrai fi nang sakut sa ka pop nga kren ba pinda lat no na ka pop
ba phin lat no si shan na ka jing te jing khom baro ba phin lat na ka ta hallelujah ka jing yap na kran ye fi ha ka ne ka sngi ka ba menta ha ka gerteng ke jong Jesus hallelujah fin em no fin em tang ma phi hin rei ki khon ki ti ka yeng ke jong fi baro Bilanget kan ke sngi ka burom ke jong blai kan wan kita ki ayam shong pengat no try kin wan ke jingim ke jong fi oh si sha try ai o men sim ba ko jam try kita ki ayam shong pengat hani ba go try iling ka men sim oi dei ba bet ba biang I don lut no dong shadong henrei im dan ya kata ka ayam shong pengat iling is no si is no khuslai namar ba ka yeng kam bet But try nga dway nam ta jong fi. Halu ba nga dway nam ta jong fi. Nga nget mo try it palat ye fi. Ba nga nget la fi la nget aga nga singi fi ka la ka ba mut siya nga singi. Kamen toy to ka spa ka po jong fi. Kamen toy jing don jing em fi. Lada kam don ka jing penem ha ka yeng jong fi. Halu nga dway nga ker khu ye fi ba. Long kong uni nong abendi wala kala siya wala pediang siya. Ba wala nget siya. Baka yeng kala yo em ma phir fin yo em na do menta ka sngi ka yeng ka jong fi kan wan ka jing sok kan ka jing that ka jing kit ke ba khia kita kin lat no da fi la it la di hautra utrai wang tawan hanga fi baro ki ba that ba khia ka jing kit tengan pen jam ya fi na do menta ka sngi phin dai I si sha ba ka men sim ka jong fi ba ka ki jing kit ba ka ki jing khuslai ki baro ki jam jai try ngai ngo ime go try kuma mela pen jam ya kita ki eryong na do menta ka sngi ru try kita ki jing at pulung kita ki jing sha kawat password kan ka king ko kan jam jai ai ngo trai malai ki kamba ai ngo trai me pen em nga dwai nga kerkhu ye phi ba gum jo I kurem jo fi ki kon ki ti ki jong fi nga dwai bo blame kerkhu ye fi ha ka kerteng ge jong jisu ki baro ki jalong thamai do menta ha kerteng ge jong jisu ke jing ben khia ka wan ha ka yeng ha kerteng jisu amen but amen try kerkhu ye fi unang kerkhu ye fi lang baro ha ka ni ka nget phila kala ka bomot shisha Barangay ka jing em ka jong fi ka long ka jing em pa so bahayo blay. Filas no bahayo la diro. Hallelujah. Try ko fi nga sa isem pat ko bless you bon. Amen.